Nga ai khublei ïa phi ki paralok ba peit ïa kane ka video ka jong nga ha ka kyrteng kaba donbor bad kaba thiang tam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Mynta ka sngi ngin ïa sam khubor na ka ktien ka jong U Blei bad phi ha kane ka sngi. Ong ïa phi, phi peit ïa kane ka Baibl, ong ïa phi phin shu ïohi ba dei tang ka kot. Hynrei ong ïa phi lada phi pule pat ïa kane ka Baibl phin ïoh ka bor, ka jingstad, ka jingshemphang ha ka jingim ka jong phi. Te ngam don da kawei pat ka ktien, ong ïa phi, sngewbha ba phin pule ma phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei, khnang ba phi hi phin sngewthuh ba ka ktien ka jong U Blei ka pynshai kumno na ka bynta ka jingim ka jong phi. Te sa pule ma phi ka ktien ka jong U Blei ka kren kumno, ka pynshai kumno. Nga ong ïa phi, nga la mad ïa lade, nga la pule ïa lade, nga la pule kane ka Baibl naduh kaba sdang haduh ba kut ka jong ka. Te nga la sngewthuh ba ka ktien ka jong U Blei ka dei shisha kaba don ka bor, kaba lah shisha ban pynkylla ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka jingim ka jong phi. Te kumba nga ong ïa phi, nga hi nga la mad ïa lade. Te ka mut nga share ïa phi ruh ba phi ruh phin ïoh tip, phi ruh phin ïoh mad. Sa pule ma phi na kane ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka pynshai kumno na ka bynta ka jingim ka jong phi. Tang kine ki ktien na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngin sa ïakynduh pat, bye bye.